Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Uba medba lingdo MLA kamay rang badu President ka United Democratic Party ubadi Menteri Bakmi yakatanat Water Resources ka Sarkar Jilla habakran halor ka resolution persya yaka jingklong uranium na Meghalaya uloong balan nang penskem shushu yaka hukum jong ka Supreme Court ka baong bakiri ulum ha Meghalaya kilong try tang yaka slak hendo henry yaki mar hapok hendo Habakran Shakilat Pathai Kubor hadin ka jingmanjur yak resolution haka singi balai ka dorbar sanrai jong yang dorbar thawan ka jilla haka arpa unriu tarik nailar arhaja arpunriu uba medba lingdo uloong bakat kum ka paragraph balai jong ka 6 schedule hapo ka riti senchar kari India ru ka ai board lingba ki Autonomous District Council banthau ki an banyadaya ladi Shushu ba medba uloong baka jilla ka donru ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kat kandai spa anyo puway ka bapenbet ya ka jingatiet ya ka kando haka jilla Kani ka senjaman da sin na kanin ka sokar bahwa rakyat ka resolution na sokalong ka ba ladai por ba ini ya ka bangin haksim ya rai lang om tang ki political party dan om tang ka government ndai da house hi borok ka we ngidi ban kan mau hang ni kendiat ya ka sensal kada jungi hapo ka state borok ka we ka dan ka constitution juga di India hakani ka constitution la maj phang ya ka kom sensal kada haka riverok ka we bat haki jelaro kumju laki jong kijong te kadon ka 6 schedule bat kat kum ka para 3 jong ka 6 schedule ka kerensyai hang tu ba ka aibor ya ki Autonomous District Council jong ki state ya ka bakin thau an hala ka jong ka benta ka ba la pruit dak haka constitution hakani ka jalla haka state ka jongi ngidon ka khasis Autonomous District Council ngidon ka Jaintia Hills Autonomous District Council nang tangidon ru ka Garo Hills Autonomous District Council kini ki rightly ki District Council kumba kalong menta karukom sensar khadar kalong bat ka yai kumba ka debnya bat de kini ki ba pen scam ya kata ka jinglong try jongi bat ki ba bat ya kata ka identity ka jongi kum ki jaj berrio ki bangi shong sa hagan jala jongi la ka Garo Hills Khasi Hills bat Jaintia Hills hakani ka aibor ya ka dis council pakadon ra iki an ki ba pher bat away ni kita kalong la kalong ya ka kando ka siap karukom bat nong kenti try ya ki jaka ki puta baro ka aibor lemba ki dis council bakira ban thawi ki an ki ba pher hakawede bat ni nang ta susu haba ya kren ya ka sensar ka khadar deling ba ka dis council bangidon ki rang basno ngidon ki nokma Garo Hills ngidon ki wahesh nong Jaintia Hills ngidon ki CM ngidon ki doloi bat kom tata ka deling ba kini ka itu yangi ya ka jing long try jongi kum ki jaj bin rio ki besong hakan ka state ka jongi nang ta susu nalor kini ka state ka don group ya kami clear Transfer of Land Regulation Act kat ndai spa nyopuwei ka bakhang persya ka bankong kalong bangilong try bat ka baar pada kalong nakaleng ka state ka don ya kata ka jingkhang persya ba omla ban transfer lane bandi ya kinu ki jaka lane ban IA ya kinu ki jaka sya kinu ki jaj bin rio ki bam dei ki try muluk try jaka kita kilong ki bangi kum ka state ngide ban sungthu ha ka bede bat ka ke jinglong try jungi ha bede bat kini ki mar bat ki jaka ki buta bat ka mar pokendo nang ta susu ka ke ba kham su smotunat hangni ka long ba la pikan mau ho araja khatra kala don ka case ke bala file po Supreme Court ha ka bede bat ka jinglong try jong ki jaka ki puta ki jongi kamtam ya ki mar pokendo ka basungtunan kalong ba ka Supreme Court kala ai ya ka rai ke joka banang pen scam ya kata ka jinglong try jungi da ka ba ka kedo syai ba ka jinglong try jong unu uriu simet ya ka no ka jaka lani kinu ki jaka ki bade ki balabat da ki snong ki community ki dei ki jong ki hi bat mla ban le da kumboi pade kata kalong ke ba
kala ai ya ka jing penskem haka bade bakadi haka ruling ke baka Supreme Court ai ha u lai trik u nai Julai arajar kat kendai tikadi ka ai ya ka takarai ka ba semua tenat ha ka penskem ya kani bat na lor kani susu uru karang don sakawai benta ka baka at haka tu ruling kalong bawat ya kita ki soil kita ki mar ki badan hapo jok kata ka kendo ko pengiban kita ru kinlong try da kita ki try ki badai jong kitu ki jaka ki putak kani kalau long shai ba de kani ka resolution mentakas ni ka bangisim na kaliang jong government along bangi kwa ya ka ban pau susu ya kadi ka jing snow ka jong ni bah ka badai ba jaka ka putak ni ngidei mangi ki try ki ban sim ya ka rai bat ya ke bangin sumar ban bat ya ke nongki ki joki pi kadang ko ek ba ni snow ba kadang ko badan kam ba ha ka ba ye dei ba ke sin sharp ba ni yo snow borobor ba ju keren ya ke ni borobor na keren ko bangal ong mene ki political party mo nang ta ki seng bahalang ki snong ki nong yalam ha ki liang ki ba pher mo ki pen pau ya kadi kajing persyak ke joki ka bade bagi uranium tekat tumba labatai bangi sutu ni kanyu kalong ba kajing ti uranium kamlong ke ba inla ya ka bangin dia tena kata kadau da ka wei gesur na kaliang tu sokal ni snow mangi de ben chimi ka rai ka cabinet ba ka cabinet ka chimi ka rai joka bat hadin kata bagi nora apo house na ka benta kani ka resolution ka benta kasi ka bawat ngalak ban ong bet ba ro andro pun ngira chim da ka wei gesur ban pen scam ya ka ka ba ngila chimi ka lain tas ka bede ba kani constitution menta ta kalong clear bakat kum ka constitution negara India kala pruidak bar kala keren sai ba ka jinglong try muluk hangi tede mangi ki menta ki bangim dei ban ya kanu ko permission dan bangim dei ban sha ino ya ka ban le ya ka mining ya ka bede ba uranium ban ti uranium ta ka de ban kong ka ba ar kalong ba ka ka bangalapan pa mantan kalong ban kaliang jong ka Supreme Court yang syari ke bakrit du jong kari India berkowe kala ai ya ke jingpin scam ba ka jaka ka kendo siap ke badai ha ka di state du ka dei jong kitrai snong ba kitrai jela ba ijai beri tu becong basah ni ta ka benkong ka ba ar kalong ba kala simru ya kala ai ru ya ka jing bishar jong ka ba ka benta ka ba hapo jong ka kendo ka bangisyong ni saru ka taru ka di jong ka jong kita try jaka bat kita ki community land ki bangi ong kide tang ki joki omde ke jong no jong kata kala pun scam ya ke jong try ya kata ka bede ba ka implementation tena ka syong mentang ladang ngi ai ka permission national ngi ai permission kata ka lo ke balik singin ya keren ke dan dia mentang ka scam baik kom ni Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya